Sasisian ni penyang subhai pi syakane ke program kakenta kisamla kabalawan ra pi da ka Don Bosco Media Network kene ke program kawan live nang ni na studio jong ka Don Bosco Media Network pila ban bu ki jingkli ki jong pi ki jing IMC empat ki jing keshan jong pi ha kene ka YouTube channel palkum juru pila ban pet na ka lilangki cable u number aspa nyaw khandai Timentakas ngi hakani kerensan idon bat isamla larihun wajri ibade I nongyale akai basketball bat kumjuru iju ai shubun ki jihikai ki training I coach haki babun tali ki tournament ka ba in sapensha hakani kerensan te kubli shubun samla larihun wajri te shwa banginya stang hindiat bat kani ka jinga pelu jumbu jingi mentas ngi nginya pin hindiat ya I video link coach phangka jingya lenti jong phi hakani ka liang jong ka basketball ka ba fla judon mentala bun snam ila pendap ya ka World Association Basketball of Coach level certification course house nam arhajar khanyo but ila pendap ru ya ka diploma course for basketball coaching nasai kabalong ha Bangalore house nam arhajar apuar kijing job jing I ka ba ila yo kalong ka award kum the best defensive player na ka Tinilang Basketball League house nam arhajar khanyo but arhajar kapra ila jumi khmat ru ha ka Meghalaya jongka All India 3x3 National Championship kabalong hapo Chennai arhajar arpulai pat kawai pat ilayo ya ka silver medal jongka North East Games arhajar arpusau kabalong Hanagalan ila shajid ru kum I head coach ha ka Meghalaya girls team jongka sub junior National Championship kabalong ha Pondicherry house nam arhajar arpulai but ya kabamenta ilong kum I basketball coach jong ka Khelo India Center kabalong ha St. Anthony's Higher Secondary School Shillong Kitu ki datang ki mat bakongsan ki bangi pin iha kane karensan hunde ki bakhambun ki jing pishai ha ka jingya lenti jong isamla larihun wajri in saya tu ha kane karensan mentas ni kubli shibum yang sa sien samla larihun wajri ba fila pelapor syakane ka program te shwa banginya ya syakmat bat kane ka jingya kren jingi mentas ni mo te long pin samhen dia ya ka jingya lenti jong pina du papisdang hadu ka bamenta ka ka ba pelong ye pi ba pinsu tanak syakan deka kam khilan met ka ba deka basketball te ningkong ning syam ngasoban ai ku blei hi try kan rat bala ai ngan dikalat ba ngandon kan ka talk show jong pi balik se ki jingkran jong am ta kasi ni jan miet kin ai jingmun ki breu la ni ki wi pat kan la kai te ku de re pi kong relin bat kum jo ru ya ka Don Bosco Media Network ka bala ai la yang ban wan kan talk show te kum ba fitep kting jong ka de la ri hon wajri te ngasyong nga sa hamaulay mjur te kajing sedang jonga ya ka basketball ka din ado baka nang school hi kata na ngali school ha po all since ka di ka ko at school te ngakan ma ngadang syong classics mga ikum no gi khna gila kai te mas ni ihi nga syang ba don ko to kajing anya nga ban la kai to ka nga itana dak ta jing la kai basketball kum no gi khna gi la kai kum no gi mare kum no gi shoot ya ka ball ti kum tahi ngam panang re ngam panang bhai re hang ta poru long pa juk ta re ka basketball ro te di por piti kum tu ti sai ong to persang la kai te nga persang la kai te nga soba ta asang ban dribble asang ban shoot te ka don katan ong no kata ka jig so tunat ka kende ka masem ong no mo mi ta jing la kai ka ba fi so tunat te kum tahi ka sedang ra katahi te tang basulong no pat ba kata ka jing la kai basketball jonga ka kumbanga oifi ka sang po classics ka syukur no tang school na marbang ka school jungi ka di ka ngim ju participate ki into school ti ngim ju yoban compete but ki wiki kanaro ti ka syukur no ta sulong no ba ka di ko etpat nga la ka action rang
Ti kawan penong no yang aban lakay kum sinrang no kaspiru don yang mare bagi sinrang kum sinrang kenya lakay. Terus tadi lunch break ti la kaman ting kelat ban bam jaru ba lay kwa ban li lakay no. Ti kata kajing sabtu na jang basketball na do nang tay nga yu. Ti kum tu pad hadian bang la pass out na school ti nga pendak nga li kaya 10 plus 2 jong apa si Mary's ken. Ti di si Mary's ken bangastang ya kata kalinti jong kajung lakay basketball jong nga. Ti nang ta ti nga akan mau ba kidon ka trail bangin niya le into college ti kiya wat kana ken ti nga shuli mi ken sta mandan bang banda kay mo pa don confidence re na marbam pa jumi ti mo kitormen ba ya ti nga la kay ti nga sajien nga don ka team kata ka team jong si Mary's ti la kay kadi ka first tournament nga la kay dang bakla kadi halidikin di bakadap nyo pasan sinam ka college kalidikin ti ay invitation ya kasi Mary's banda kay ka ni ka tournament tingi participate ken ti kumtahi la karon padan nang baham padatib ha do kata to tip ki rules e tamam padatib ha kumno lalong no ki technical pa jong kagiyam pada suto ba kumno ti nga shukul ma ba ta the whole tournament mo shumare aben sprint jungi lalong no kumta ken on coach mare lalong kumta ken ti nga syambang don museum manakay dong ban long no ban be ya ka ball ban la kai lang masutan na ba te ngadon men siam te kumta ken te po ba deb ka tournament ngi kami job ngi ram final si ken tambang ayo hang tai nga sedang ayo best player ken na sedang ni ta tournament ni ken mo yo best player te ngaro kendet tambang ka wiru ngi kami job finals te tamba long si I best player be ki kaya team ba job finals te ngayo ma ken te ngalanang terang syo lang don museum de si pling pling ngadon di ka sa mo balakay isim banikong on sim banikong pa te po siya ngay thui pang ong pa pet mo nga job punta long ngayo best player ipari lang tutunat mo to kimpat makikimpat da so to ki chong be kadi tang hobby jong ka kun te kumta ki ay museum hi tama long no ha bakado pat ka kot chwa yengi kumta hi men chwaru dalakay mo hap ka kot bhashwa te salakay kamya te sa ibay sa te lang kumta ti kumtahi nga sang ban continue be ka jila ka jong long no ki into college ting asang pan participate pin si Mary's ti nang to hado ba nadu pomodon na po si Mary's class 11 ti nga continue ya ka graduation jong hang to hi KPE jong ti hado mga na pass out na si Mary's ro iya la kay into college tinga job be ka team jong si Mary's ti la nang kumtahi ka ba nang yo exposure kumta haki competition kata nga nang suto long nga nang yo experience kala nang la hob ong no la nang hikindiat pensani nang bitch shoot mo itali kam hakabadi ba mo fi technical kita ki knowledge tenado man hado man taro ti kumtahi ti tang bagalong kumdi ba kumba ong yupi dang wan biang siya kata jila ka jungi long no ka day tang ka hobby mjwa ngaru ngam payu ira jinga do kata balik si ngala ban pelong kam ya kaning jingla ka junga ni pa kani ka jing la ka junga kan ay kamay jokpo yang mjui hon marmdon kita ki coach babiang hakapo jungi ken karu ngala ban ong bangam don kita ki coach babiang ni ki bahikay nga kung mangilongi mentaki kena kilong don bong iyo hikay ki na do bigidang red do ki fundamentals in yo hon kade di kalian jung ate ngam kan mau re sulong mga sim ka bol kasi ikina sindang kum nugila ka ngaru chu but teneng habong no ti ndi ban ong bandon guidance do kata ti amdadon ken ti ngam ju ihre ngam ju puy perkat ngam ong betray ka shudi ka jing sop tuna jung ban lakay ti ngaban focus be ka kan di ken ti nga dala dab lakay kum tayo kata ka long dang las dang ban dab lakay kum tuya ka ni ka into college tingi siya ka don kini ki national skin ti kata kadang di nga dang hab junior nga tapor ti nga siya ajit ban lakay ka ni ka junior nationals kadi haus nam alhaja si po kata di first tournament nga banit siya barpan ban represent niya ka Meghalaya ya ka state jungi ti hang taro hon kumta na marwa shu khwat yangi shu ai try out kumto ti si banai am da don kata ka practice i jungi ting la di lakay ti la lakay sa Mumbai ka di first you don me jonga sa bar ti shu bangan le ti ngalong try ngan lakay bhamo try kita kali kum nang ro try lakay la mod bi kumta mo na mabam geo exposure sa bar tip ko no ka level of competition ka di do ka no kilong skillful ki bi kinam tip ti long dali sa bar ti ngan lakay bhamo tamba da po siya tiya nga siya ba ani ta kina kitrim ha
ki kena ba mi ko ban la karu kitrim ho ban la kai ila so diom ha mo te tla ila karu so to bang tu na ba te so diom ba mong ba ni kumnum ta mo ngawan na kawing mud ring na push ni pat ngawalong na kumwi nga nambut ngan puy to level ban la kai bat ki to mga emo te nga syam bang idang tu na ba sa state kin lo long no te ngali pasha ngawan pasha state ding ong to ngan persyang biang mo ngan practice biang te tang ba kalong no kumta ko mo film don coach te Kasulong biang tu depoy la shui la kai su tenat biang don tournament la shu participate to tournament ribbon ong pendon kata ka kanong fi ka well plan coaching ka balong ka bayay long bo system tingim don re shu kasulong na kumta ti thasien pat ngali biang kata ka junior nationals ngali sa kata ka sin ba ka de arja khatway ti ka long hapo Delhi ti hang tarung on try la kumta mo la kam kiu level ta mga siyang bagi kena ste ta poi win usnam pat makiru ng level up ka kom la kai ti kum jo hi ti so di au ba ti wan cha ste la ti ngala du jingkermen ngong nganum push ka basketball mo ti pari ong kirong hayang sambru ni wat ka imnang salam ka pensngo ti ngi kumta korlin ba ngin poi era ka sports mo nong ka sports ti kadang jingay ba ngi balong ban poi hi ken ti ngaru hajing mujing purkha jonga ka sulong be kumta ba shula kai subtanan ti kumta hi ti kasti jungi ka khamelam la ka shu national session bargain ti kalong no katai ba khadu ken long no ka po ngadang ha pata category junior ka la long no ta kumta ka lakot no ti ngasang la kai badminton ti dala kumta hi po nang don na si Mary sa po nang lead PE kumta hi second year iti ngasang ban la kai badminton ngadi kena basutu na balakai ti kono ko sports so tenan ti ngakan mau I ngasang balakai long idon ita I kurjonga I tai sikhot iso sani ta ti ong lari wan la kai mo wan la kai badminton ro number school nga sila kai ba ta kawai ko long ba school tang badminton be kaya ramingi balakai to school ti la ti ngam dan nang than badminton ro ni kita kamasim la kai ti be be kay ti nga si be bitaw shuttle cock kan ba ay be Maria bikin ay museum nun ben wala am job si long runners up imto ti ki iba nga don ta museum ti isa ri kan mabiang ken yung one mo lari one practice sa badminton ti nga practice ani hapo mawala ken hajan jong ka polytechnic school hang to kadon kawi ka stadium kisikot ka maw kaw ha mawala ti kumtay nga letru don tang mga bitay sa bitiwi poro jong ay tay ken sai ken sikot ti ngisdang ban lakay ken ngisdang ban practice mi ti along pa jom na basketball sa badminton nga lakay hi tamba ka sulong no bamdon kata ka coaching ken ti badminton pan hoy babiang ka balong man kasi ka consistency ngim don ka basketball asulong no sikot ki seasonal players don ton man lakay if not ti wala si syong ti ngasang lakay badminton ti ngisdang ban kumta song man kasi ngisdang ban lakay ti sang ban suki-suki ban pick up yung game ng mga kamlong athletic ti kloy ban pick up yung game sa ngadang kana lalo no kisnam ki arpuwis nam ijo nga ti nga sang ban kloy ban pick up wala katar la di kaslam ka bala aslam hi ban sedang marki kana ki witi kisdang kloy ya kan no lalong no nadu ki khats nam ne ki shpo ki kanai snam nga ngala sedang ngala push karpus nam ti wala kataro ho da kalang jo sports wala kataro nga yay trish tomi ken ti nga poy coaching ben nga poy man kasi practice ting don ki por mga siyam baka badminton ka kam ti number ba hindi baka kam kalong no bangam juyo aka basketball kumno ban la kai kumno ka practice session ka di ban long tayo baka badminton baka long kajor ani nga sutso baka baka ta badminton long struggle ban you ken ti si don ki po ba oni la abiang ni am trele la kasyo la abiang ka to tama la sala pangunot ki ja tama da push beto yay persyang yang le chile kumta ti nga sedang ban le ka tournament kin ka badminton ro ti ngaya ka participate ka state championship ti ningkong ti ka simen kong bangalit ka di siya po dura siya mga sang le kay state championship kin ti hang taro ang padanang bahir na madang shoes dang hi kata ka coaching yung aro tang bangalit na kalen ti hang taro nga kan mao nga ram finals ano kumta ti kikam expect hire long no ng mga dang di lalong no newcomer ka display yung badminton ti klam expect hire bangarong an finals ng mga ram kin finals ti lapoy siya tula nang terang biang so la nang terang biang lasang kelat bing basketball ro la nang terang biang ta la kay badminton ti la practice ti din pan kumto mga poy di ba nga poy siya kamat na ka state championship ti ki khot ban la ki
bialam ken balik national singalit saya ka badminton represent nya ka Meghalaya tingili chwa ka North East igum to tin dali siya thi North East ru siya mga badminton ngi dunahi ka sti jungi ken long no wala so si banya thu kata ma ka long kum ka long hi tingi dunahi ken ti ngaru sa mo fi ngas dang slam ngaslam ken ngaslam ban pick up game long no ka sempor hi ken ban wandor kumno ban lakai ti wala ka taro ngalong dedicated bikin ngalakay lang side by side ti ngalakay lang ti hadim to nga pass out si mes nga depth ti nga pandemic ngali ka master yung nga po ni hu ti ni huru ngalakay ben na mo siya vasim to ngalakay badminton ro na mga ka stadium ko biyang ti habar ng basketball court mas ndap class amare lilakay lalakay basketball shot sa dom wala di sa badminton kada po yang prabaji ting may pa yung ni piti la kumta mo la ka jing la ka ben tama sutanat pan long no kumta ti ka jing la ka yung aru hane hu ti nga practice bit man kasi yang to hane huru nga practice ang to bang fi ka po maulay ti nga lanang kamandor hikin ka rukom la kai ti ngilit biyang sa kawi kasi ni national sa kan mau ngalit siya dali ken kata ti ang tapan ka basusi ko long bangayo injury ken pabangidang idon nga kan mao kadi ka double sa ngilakay tinga nang jump kum to ngong ban smash o shuttlecock pa ba ha mamadan pan kum kinkelya ti ka try ka impact kala khamjor ti kala jur bha kata jing pang khamla pandep shore game ru ti kum ta hi mo the whole tournament nga khamla sho ban na kai ken ti dalawan pai session long ti lali le x-ray ti sempat bala fracture ti ka kjat ti lo pa to ti labyang mo long no dali flam sao te phim nong sho ban kai tu doktor ong em phia ban res ishwa te res kumba ngakan mau I ong le hadu sisnam ite ka chimpor ye phi number ba fila la kai than te la long kitan den jonga kila kham kini kita tenden kijat kila kham long kim shong kam sho te ta dang wa si sprain ankle weekend bakla tok ru ngala kin khilia ban la bakla te bakan man biang sha ketuk ka julong si ong la man la te la man la ko te kum ta hi ken te ipai ong em la biang ka tu te mo nga so si bang kan ma namar ba nga so bangam ngala mlin yel di ka tu jing em ba li class the class kan la kai di mentang am yo sho ban la kai ko long thali ka jing em kan ma la long ayo depression tu te long depress kan namar ba am yo sho ban le ka iba so tanan ti kum ta hi kan ma ipai ong ni da fikwa ban jam klo te fi ha ban bam ha pi kasi kemai pasi pension dok belang te kan kejat belang penti beda kejat belang mo fidi ban kloy ban kot no tak kejat ngaru na bambam ru pai bam be na mabakwa ban terang hoi terang nga terang ken ban jam no ken ban kot no dia din tang ru banahi nga sang la kai no ta jik tang la kai ru long bala kai to ken te ipa te num syara kan mai si oi pangan o tu juti jong pi na mo idom bala kai ken na tingong tinga kumta hinga la kai tu ting don ton men ru bangam yu thu hayem la shule ke la kai te ka kumta hi ka yat ke lenti jonga ha ka jing la kai hadu bang la dep em eru ngala kai be kumta te ka basketball kam stop hi te don ki tournament e ngala kai e te tang ba hadien pa nang to bang dep em te kan mau ko deus nam arja khatnyo ba ikhot itai porlo jonga ken ikot yung ba ida suple ka academy yung kata tengka lang basketball academy kadon hapo jayaw Politiu school ti ong lari wanyarap lang ngadang susang academy te ngamot banbo team kenteru ti ladang abo team kentei ti hapdan ni banpet no kaliang kentei masinrang te long kwa ida kentei banpet kentei ti ngarungong to nga tre hiwa la katarong ang padon idea ire kaliang yung coaching lane na may dirum jo coaching tingin numtep kumno ti nga join niya kata academy kum ka assistant coach hau araja kanyo kata ka academy kadi ka jong kadi itry jong kata academy ti idulon ban job karsati basa ibasyong basa jayawi ti nga sedang kumtahi ban ay coaching lang hajo ka po nga lakay lang ken badi tong menchua po dang lakay ton men shuwa bang ne chawata ka academy nga lakay ni wiki teams ti po bang lastang bandon bad ipad ti nga lakay no na iken ting isdang ban khot ki khana ken thei ban one practice ban one coaching ti kumtahi ka yak long no kata ka di katu snam kasdang ka along bakamak ya ka jingya linti jonga kum coach kum ka coach no no ka ba fum jupoi berkhat klam poi berkhat siya
akan mau yung ipa ba ngadang dep master ngam padon kam te dong banyak kepusyong yang te pusyang dita yung to kilit mo tinga pusyang le tem padang ehira empat te bre ting wat ki term jong ka jing la kai basketball ru ngam pat te bha bong no ba ndon no hikai ngi ndon bagay ndon ba hikai ndon training ndon te ka shulong umda akan mau ba kadon ka term kata basketball boong rebound kolong bangi ada don shoot menu ngishim ya ladong ka ball ka miss na ka basket ngi kam mangiken long no ka rebound nga pat msa si collection na kumta kanti jungi mo piti baka no ngiduna kan ngiduna bhai ken te ita i project nga si khot coach lon i te mi iken stang ban nikai nga istang ban kay kumno ban ay coaching ro te nga sim coaching gi kanatet ken te kumta suki nga sang sotho ba playing don di kita sab ban ay coaching ro mo ona kay kana ki sotho te la ha jo por bang ay coaching te kay rap ro yang ro ban kay kumunong la kar nga ki ken sa te kumta nga sang la kay tournament ban i te hadian pat kumto ngis habak ko jus nam u arja khanyo hingas dang balik WEBC ken mai coach dulu ni ada yang dia ti orang yang haru lari fidon kam certificate course long certificate don kam mo jong coaching ban pen i ba adap kini long kan syong nong rem ya ka i ka ba fide firu tengalet po bang le WEBC ru ani nga syam jing e bhana marba empat datib hati ya ti namar ba ka ni ka ketua certificate course mangalit ka la kam long advance kan dia po bang iwan u instructor u wana bar wana US te kumta ka interaction jungi ban u kala compare kala kom advance mo ur kom perkat kumno hikai basketball ru kom compare ba ani nga ban pick up but kenya ka ya ka coaching ba ngayo naki kadi kum baste yo im ta ban theory classes but practical tingi shong theory classes after that 2 days par I practical tingi haban de nga haban sim session mga kumno conduct session ting khampai perkat ban pass ro number ba ka kham e hero te shu kumtahi da ka jing rap yung day nga labanong te nga pa sa kata ka WEBC ru ngire nang ni don lang kiwi coaches obele te kita ya pas te hanga bako yung taus nam kumta nga wan pai siya po yung bako yung taus nam ipendon kata ka lang basketball league te kata ka di first league bangi penlong hanya po shalong kan ti ka di kili ka ba ningkong ti buon bahagen kinong ila ka ken ti ka long no ngiram pad hang taro ngiram finals ken mar ngiram finals ka don ka wiketing ko ba jula ka mi shabat ki kata kateng koteri ti kiru ki experience players along ki senior yung kila kam experience tingi dange dunahi lalong nomta ki namang ki coaching ro ki kena kentero badang wan ro ki pada ditan hado kata sisnam ila along nomta tingiram finals dei ka ba itna pa kalong bangin ila kai ba long ki kampoy perkat ba ki kena bang pa jula kai bagin la kai kum to tingi syam ba playing ka coaching jungi ka ya ka long kam long ka iba ka plan jungi throughout the year ka long kam pen i ka don result hoi kam di ka jing job handai ka performance ki kena ka don kena nang so thoi ka game ta ti kum ta nga ti ka mi snam aja khat plang kan mau ba ka mi ka result jong nga thap kam ru la long no nga haban thap kam ru hoi ti scam hire la shlong tang i bale hoi ti nga thap kam bulet ken ale jong ka SI ti kata ka jing thap kam ru baklam poi pakha do to shwe thap lang mo long no kam pele jing mati bang da yo bang da krak kwat ni kumta hi ti nga thap kam ken tigang habal exam sing habal mare habal exam sing haban appear interview ti nga kan mau kan bi result ha ja khat phra nang bakra ken ti nga yo kan yang ta kam ti na yeng ti ki ong ko bi pile ong phidi ben let mo let number ba kam sarkar ba e ben yo ti kadi ki iba baro ki kwa hi ben yo ti nga ru ong to le se nga let bali nga should pili no e ka ta kam ti nga let ti nga sang bali ja khat kandangi don training siya ni pakin ti kata training apo ngalit ning kong namang ngadi nong lakay te so fit baken ti kadang yak por ani kata training te ka ba long ka challenging baken te ka test bhai ngi ruken te la pas unta adapt training ru te ngile provision mun hajar usnam hajar arpo banga dep ka training te nga continue provision te nga tre hapo dum jing GPS te di tupor ba sedang covid te ka duty jungi ka long ben 24 hours kan ma very tight mun shu absurak ben tiaro surak te nga kawai ka bopen susi yang nga siyam ba ngamyo la kakin
katai ke bupendiaw yang akin lada ka te ka kam ngayo la kay am kaya da ko we tingten ka kam 24 hours 24 hours along be hang to ken lap shu ha long nom don jing im shu ne don chu ta house lab kami kasay sa kalong kanang ro bang yo bakadia covid to te ka duty chu ki kalong heavy ken te nga susi bang ong bang myon ka ngoto lesim bi da adapt ni covid ka saper te da provision system kum to ngayo posting sa YPS te la bi sa te sa po West India te da atray ta kam nga su bang mi hap ken kala don hi ka ta jing sngoro no do bang na training ong lesi kam dir ka ne so thu ite so thu i lesi kam dir na mo jing long brio ito kam sukte ban ong pat ba ngan tre ani kam de malbon hi bakwa ek kammo te nang lapoy hapo jowai kum ta ngala tre kum ba nang bangas dang hujan te ngala tre kum ba do banai September kum to te nga so ba ani kam so tuna ta kam amar la ya kata te ngam kakam li ka ba e be kuno kakam kong erlin ka ba hi firu fiso to ya ta kam don ka ta kam basong Rita malada ka no ka kamba filia pat ka ba fidon ka popo sang to piso tunat you should on get to know way job satisfaction kata ya ka banga kram yo kan ka di kata long no shutre shu yo to lop the mam so men to ite and if kim yang mesti fi ani happy bang di ka jadi ka ban jinkmen kade pala di ti kum tai ka kam shite ka te ngam jo ban practice da ngayo practice ngali mari shamadan ti shatero shi don gi kana long no ki ba kana ki kinya sa jowai ki ba kwa la kai ti dang alam nga shi kai ki ki ngala ka lang bat kiru ngakan ma shi be dak sa step ti de la kai bat ki sa wan cha basa sa let pat sa ka kam ken tang banga mohon hire ngasto ngam mohon re don ton men sa ikum toro ngayale bi bachim shuti ngashi bo bi shuti ngam ju shim shuti ra bujing shim shuti nga ka de ber ton men ngam shim shuti bo jari la kai tambang mohon hiti kata kami sim kam mohon ngam kaman hira ti ngasang itu ayeng ngapen sowi ki jing sowi nga kan te yaki ning kong banya tu imi paru ka hi namar ba kumno mo ban resign ka kam te kam dir ka besok te ngong ipa ti paru ka jing long kapaju ite yung khun pet ba perkat ba mo dir ka besok long perkat jing ai te te paru shim ya kapojo pi shim ya kapo ndi shu ha kandak te hi ban pensungo long no ting ting don fi so tu am ting ting ka jing so junga ka di junga te ngara hadu kata ban pensungo hi we nama kim don ha juti junga kila bu kampong ka juti junga kila bu chu yang akum ta de im de ta na do kata te ime ti la sang so tu ba ngam ka men ken ting ting don ki po mga afon ka jing long tron akum yam long me ni ngam so la ro mo lo ime pat kata hi ka long no la long no di ime ha tu ka por ken iba o yang beli fit penjenjar ai mensiam ti me ikam perkara ni da fi resign ikam ong da fi resign ka kam pinam yo bam pim dei im da ka ipa ha ka leng ha julong rang ba julong sendang ti pen hikaya nga ben perka jingai fin shushong kum no ken da mang to fin shushong fin le yu tengong ki ngong pesoi ki banga kwalit ya kata coaching mo te don ki kata ka jinglet ya kata ka diploma ko bala fila ong firo kadi kata pa kadi diploma baka haban ni sa sistem te habdan mi chato te ipai ang shu kran ha po kam yo fi yo shuti yo sistem ki gran fi shuti dadi without peru la yo par ban news lawan continue biang kam tinggal likran hi long no ki bahia jonga ki senior jonga po police tawa jing mo chen ki tiki oli kren USP teng li kren mo dong SP bepet English teacher West India tambay ang bofin pat don san na makam tem la te banda kumta ti la nang sosi shusho te kumta hi man kasi long ling a jing mo jing perkhat te pisa kumnu ken wa apalat ro ban e no ita kam tang batiang ro yo myo kita ka bangat mu namar banyo yo to coaching ro ngi ha male entrance exam mla ban tem yo no myo te Along ba fires lu. La res, asim res. Along no la long bala kut biti la ko jingmod ben. Ti ime hipat iba ai bor nga kan mau si sien banga phone i long nga dos tiang phone i ngong me ngan le kum no mo tanga yam. Ime ong pe ke ilari ka ba fi num la ben le yung ke iki ba fi bo jing tmu ba fi bo jing mod pin la bi ben le. Ti kita ki ken tien hi ki ba pen pet mat nga ba tada ime yo ikum ta tengar nga di benyo imo te long no nga don kam kita hi kintien ro ken ki mi pa jo nga
ban ong no ba pila beli kata beli lada kan ni kam ai jing kemen pi te no hon don sakalat ni ong re pinde yu im pen iti yang akum ta ti ai mesiam ti ngasutanat ken ti ngasang ngasang ban ngabu resignation letter ti haban apa tu lain banai kat benda yu ti ngatap no re kata ka ngatap namang hap kumong ifing hap bale entrance ti ngatap ya kata ka diploma hon ti rajing rap ki pro jong asetiru sa jeng jai dun por lo be rap ti ki rap ban pentap tu ban yu ti sang ban krak kwat nomor ba along out of touch kata ka basketball aslam kam la kai ting haban go through haban so long no pen yu bengel dia kumno ban ye ki ya ka game ken ti ngasang ban krak kwat ti kumta ken ngali le exams ke ngayo sante go ti ngali le exams ti kataru ngali le exams biang hi kata exams so ti tang artat ken hi doni ta mesti mo dif ngam yo namar ba hapo whole of India kata ka you don tang lai phusit ti ka kham jinja plus kumbang oi firu namar da thap yo ka diploma ka bangalen kin ke preference ka di shwai ki bladon medals ni ki ladi ki Indian player ni ki bladon medals ro bladon ki recognition hot ti ngapat ngale kai tang junior nationals senior nationals sum jualam ka state jungi pa jualam ti pa juyo hira nga shoot tap da jingkerman along no ngamdon issue ban perkhala no ban shunget ti lono kata ka ba khadu bangadon ka jinget le da ka jinget habon om ta ti thap hi kata ti ningkong ro po ba mi ka result kham ti ngayo waiting list ken ngalong kumta ngayo waiting list ti dia asusi bangong ani kumta mo long no ni ngala kumta mo hap syong dei nama de present yu kamro ngale yu ken oi ngadang tumu ba ngadang doju tumu ba da present ngan continue word ken ka diploma jonga ta mawala katar ko am lari donji kermen biang tep ka sudan yang aban donji kermen oi madong am fi hab yu ima pi da fi me ima pi te kanum orlong ka perthei ka ai kumta ba fi yu i ngasi perkhat mo ka ai kumta ba fi yu ima pi te perthei ka ai te nga yai nget beng ong thai sat la da waiting list ban kom ni te yo bi hi mo de te shisha kan yo kata ka long ngai da waiting list ka yo te sha ka yu sha kata ka ngayo kan ban le ya kata diploma te nga sang ya kata ka ngale chhe sha Bangalore ka le te po bale ru po shithiro kikili ken kitu ke instructor jonga belief in the national sa imo ngong pet bangi ka state jungi te ka kramyalam sho tingi nga shu sakko de ka junior nationals mo te last dang ta kalinti jonga ban pentebet elde kum coach ban puli te po mo shithiro ani kalong challenging bhaya nga namar ba kibun ha ki science subject sport science subject in ngari background arts ni po shithia puli chemistry ha puli biology, biochemistry, hapuli physics. Ni lah haban pelit biang kita kikot. Tengah kedua ngah struggle bah first semester ro. Lalong no bat kita ki subjects ngidon sa kami subject yung basketball mga haban penpet ya ka basketball. Teng basketball maso struggle hi namar ba fundamentals ngiduna ngimdi tahan kita bala exposure ro klajor bala akasha ba. Tiam dati tahan kin lalong no ki technical aspect yung game room datte ba, technical aspect room datte ba, ki rules and regulations room ba datte ba. Ti kumta hiski long no to first semester nga struggle ti dalapo second semester pat nga sedang ban so kumno ka long ka ta ka jumpuli jonga ti nga sedang ban trishi tom sedang ban puli kwat ti kumta hi nga pass kata ka diploma jonga ti kata ka diploma jonga nga haban ni internship ruken ti live urbanai internship jonga ti nga yo sha Chhattisgarh ken ti ngali siya Chhattisgarh kadi ke STC kata kadi jo ka sakin kadi ka ti nga sedang banyo ihang taru ka rukom hikai kena kumno ken nga siya ba ani gi phe bak lebak ken but ngi shini ngi kena ngi lakai arkenta ka babon e sithi gi lakai riu kunta ka baduna e habong no gi lakai mr arkenta la kenta miski gi lakai janmir gi lakai ti nga siya ba ani ban poi kat ketu level playing don kam belong kumni mo ti nga siyam nga da perkat mo ni ngiti ngidang duna palan hakal yang dang duna palan training ne hakal kom aji kaya kapam kati ne ka duna lu ta bawa kiliang ho tingong dali phai sha shlong tingan sedang ban ngo ma ngidon kam kum ni ban namar bagi kwa ban long no associate kwa ban poi somewhere hapo India la no umta ma ban bangili la kai ton men shuram bet ti kwa hi am ban job ni dam di ba job cheki nong ki min ro at least job
don ni ka jing job ban ibang la trish tom ni ka ibang ile ka long kam ka long seso ti nga su na ti Chhattisgarh ba kumno ka ro kom practice ka kom ai training ka long ti nga wan shi long ti ya mas wan shi long ro ang patte mon ne yu namar ba amdon akan mila jong danga hikai ru ka chuya rap lang itu poro jong akan tang ba kum ta hinga wan shi long pat chu long no ka ba play la ti blay ka kena kilo India kan tinga ki phone ki na po director of sports ki khot ki ong ba ngin play kan ka kilo India te ngin ai san te po sin atnis ti fin long coach mo fi kan ti ba khoi ka jing step ka din central bim to ka ai ka fan im to ka push te ti lo long ba play lat um ta kan ta ka ba shu shong um to ti ngayo ka ta kan ti din kum ta ngasang bandet asang bandet coaching ti kum tahing ning ko hap ai try out sa HY ki khana ti ki sadang wan ki khana e ti kum tahing la pating ka jing hikai jonga po kilo India ti yo sa ka kon na po si Mary School ba ki play academy ti ki khot kin mi kiro ti kata ka jing i khot i mes ki bangai tho ken i number ba ken ma hi firu bangi ha po si Mary sila ka bi to school am ti si yo i tharai bangala ka ti khot ken ti ngalit jarap lang kay na po si Mary so kumta ken ka jing kay jonga ngayo ay kay lang po kilo India ba na po si Mary te do mentaro lasis na menta ken mga ya nilinti yung jing ay coaching on ti kumta hi on publish bun kicing ya thu shai ka ngalang ti jom pimo ti hinja pang akwa kali na kan jonga pa habay di ba kanila basketball ka ba fi jula kay mo fi la ka longa ka basketball ni ha kanik kam ai training jo fi ki ay pat ki technical knowledge ba fi jupundan kam hala ni ki strategies ki ba fi jupundan kam ba long fin sam nam long ning kong kung bangitip ka basketball kung ka game basketball ka don la ka demand haban na kay demand mo kung no physically ki hablong ki kana kung no technically ki haban develop kung no tactically ki haban develop ti physically ki haban develop bhai kana long no kung mga ngala ban la kay baro bala ban la kay katali baro hi haskol ro ngila kay por PT ngila kay henry pat long no ban long athletic ki kana katabron kam e ti kum no bangin develop she kana balong kum athlete da kum no bala ban jom kum no bala ban stat kum no balong agile mo balong agile balong swift kenya karo movement jungi ti katahi ning kong bangi haban pet ken ladang haban ai nuksan ladang haban ai jingmut yunu ki ba persang ban ai coaching ka di katahi ti ka baaro lalong technical side by side ka haban yan technicality jong sports ngi haban ya side by side ti tactically ro ngi haban ya side by side ti mut ka practice ngi ka di manong man kasi mut ka continuity ka di bandon ngi hablong consistent nama kumang if ka di man ka job ha banong ban actually ban create ban develop you kana ban long kum ki wiki player la dangi haban bo bat ki dakar ngi haban long kumta ti tangkatahi long no asu coach kum ko kita ki main ki ba coach haban pet ken ti kamdi hira basok ro namar ba namaki khna chani ngimpa yo ra kataban ong ba kampat di ka culture chani ban la kai basketball ti ka shamjing e ngi ro banyo khna ban ong one practice mustap one practice jan mi ro namakumbong ifing haban hikay yu khna bon long athletic shwa nga haban man rai ka jing long athletic ju ti kumta shwa nei pat kata ball habong shwa ro nei pat kata ball pechwa kumno la kai kumno mare kumno yu ni khna man ta te tang man mare ro pan hikay habong nom ta ti ka shamjing e hi ngi ro kumta kum ki coaches su ka shamjing e ba ti tangata hi ti habai dei ba kata ka liang ji hikay jo fi I training kini ki coach mo if you update kumno pa ile de ha kini ki liang ji ki coaching techniques you update kumno ile de pa kata hi ko mo I firu long no there's no end to learning man kasi haban pulikwat man kasi haban big videos man kasi haban update na do ki rules the rules and regulations do ki new technical aspect yung kagiyam ka man kasi ka evolve man kasi along nom ta niya man usnam kalong nom ta te ko mangaro nga haban long up to date nga haban pulikot nga haban pet videos nga haban long no kumta lada nga don ki project nga ki batchmate ki body na bar ka wigas ti ro makiru haban don ka to ka long no banya kren bat ki cancel bat ki kumno namar maki siya bar ka pair ka culture yung basketball ka kam long advance tingi siya nilingim da don tournaments mentaman lasang don tournaments ni siya ni ki into school yung da kam don sinano ya mentalasang don
Ti aso coach am ka wanra lalong no wanra di penkyang yang nambar dam tournaments ngaru ngam yo ban analyze ti kumno nga long ka coaching mentang labo plan ban ai coaching ki kena ar banai kumno banganyo iyo so jong ayo ka coaching di tang ka tournament niki lalong kumta dadam tournaments pan ngam la ban analyze ki kena ru adu kanu gilapoy ngaru LD aso coach kam laban analyze adu kanu kay ay kam kata ka plan jong Ti katahi kan ti kumtahi hoy. Ti kum ki jat exercise yu lali ki drills ki ba fiju pundan kam halong fin samlam dum ki jat drills exercise yu fiju. Number ba kum basketball tingi haplong biki basketball related na specific you can ti ngan ong kumno ladang long no kumta lalo dang haban shim ladang haban pia ka basketball kum gidon ka dribbling gidon ka shooting gidon ka passing te dribbling te buon hi kum no dribble ba kum no gi pinikay gi khna te man kasi nga sile bi ball handling gi khna long no bakin yo yak to ka long no bakan don muscle memory khna do te gi shikot haka kum ka dribbling gidon ka crossover gidon between the legs gidon behind the back gidon kita ki main variation yung ka dribbling kita drills mga penlebet ti ka passing ru nga penlebet mot ka section yung ala da fi ko ban shoe long through ka section mo yu mot nga incorporate bi ka dribbling man kasi kindiat kata 10 minute ne 4 minute ka dribbling ka passing ka shooting hoy gadon kata hoy timing naman mo kumbang fi ka haban don ka continuity ki kana long kiti ban mat man kasi no ki klan no sa plus nga dang pi ki kana ban long ki dang keu grassroots level te kandia team concept ya namar ki kana ki dang haban yo shoy ki kumno ban la ka shwa kumno ka technical aspect yung game ki haban yo te suki ka li sa ka team concept team concept ka long maka defense kumno ban la ka sa team sangon ngidon naka jeng naka basketball kumno ban combine sa team sangon hok offense ngidon naka system kumno ban la ka sangon kumta tiya menta kum ba fi ang fi gidrol sunday gidrol te kalong kumta kuno badi haka dribbling nga ay titeng full court dribble nga ay ki netiteng nga bukon sa zigzag dribbling ki passing nga ay kumta tingko nga asyo passing ki tang kumno klam defense tang bandi kay shwe ki principle jong passing ni nga dribbling kumno siya na don man ki techniques ki don ki principle bangi haban la dan ne bakanwan ka muscle memory jogi te kum taman kasi tela sedang kum tu ibik la sedang banlaban pas kum ta tu kum ka chest pass ko long banga la chest yung nga pas ka chest yung pi ka bon ngi haban sim te kum no principle ngi haban ni kai khna te nga ibik la sedang banlaban pas kum tu te nga at nga ay nga pelong competitive kandiat no nga bot defense kaman to nga ay ki kum no kilaban pas ado don defense kum ne kum ta te ka pas ka shooting ka di ka way ka ba long complicated ha long no kum ta long asa kum nong uko su nga siyang ba ka kam ka simpor ba ka long sani ba ka shooting ken te haban ay po show ba ka shooting li kana na mahaba ka do tingin nang dribbling sa bandang dribbling nang passing sa bandang ro ban job ya ka giyam pat nga ban shoot dam shoot job no dati ka shooting ka kam simpor ba ken te kum tahi nga ay ki ban shoot aim tang shoot ni tang show na jaka ba jan ya ka basket tang show kum no ban release ka kati kum no ban release ka ball kum ta kum if we go back to principle begin bakit ban stick ya principle mating tenga si ong kana menta fi shoot ka form yung fi kambiang so to fi shoot ka form yung fi kambiang ta makarong nga basket na maka basket te labi bandrong re ompat ba ka percentage yung shooting yung pick and kill te namar ba shoot kawang aktiru karong te menta ne ka form balong correct pa kalong bangin di ban shoot sikti ban release kan don kata ka form mabiang kain tila dam la kay competition tila don defense shoot na da flat don ka to ka muscle memory ban shoot in the correct form kawan ken long ka percentage of shooting yung pika jor ka you long no ta di nga si mnen bi ban ong khna hindi practice minta fi shoot kum no ka rong fi kaman on what kaman focus ko form mat like ka basket ru minta hindi focus on the form ka long no ta perfect ka form you fi na mayel di ru habang no ay tu hok ngam da di nong shoot babet ano ta na mabang ong mi pika kam no complicated am ko shooting tiam juyo ken kata guidance ban ong ban shoot nga struggle ba hado ba nga so yel di ru along hikay hitia sa long self taught kinyan di ru ban kay hoy ti dum taru dang anahin habang no ta dang don hi dang perkat kum no ban shoot ti kam wan ken kam mas memory kam patdan ti kum tahi
te kum ta hi kong early kum juru ngak akli kum no fi petho ele diru habai de bagni ka physical fitness ele edition men kum juru haba fi eye training iki we te kata hi nga kum ka coach te ai nga haban le ke ai set by example so to na lom tala da nga ngam fit kum nu kena kin expect bangan oi ki pihaban fit kum nu expect ki ben mare la da nga yang dingam la mare so nga kata ka di ka lano ka di ka win ki philosophy jo nga bas coach nga di molong fit ngaru so ngaru il di nga practice hi nga number ba nga haban item mo kena mtangan pin ikon kuno ka technique ng hapen iki hapen mare ang mare il da ngamla ti long kami habam nga haban pin ikata ti il di ru nga il be ben long fit ken ti hakabam ka di ru nga hablong discipline hi ti il di ru nga workout ti nga lakay ti kata hi ta long no nga kintu ki ko ki bakwa ki bayu ba ki still fit il di ru kum juru hapo fi dan ki tournament ba phere ki jan ki ba kham he mo ki tournament ne ki ki tournament kuno phi te la kam pale de habai de ba ka pressure pa fin dan be ka pressure de flap ya long pin samla me ka jing da ta ju phi to kata te amla la ka pressure li te dala don ki tournament ki ba he le nang jor ba ka pressure ken te ting don ko por ba ngilong overexcited ro long overexcited kawan tu ka arousal jong fi nervous no fi long butterflies ka po fi yo ti ka thot ya ka jing la ka jong phiro ting pat don ka po ba film long motivated number ba u khna ban la ka amu ha ban reach ka ta level ba ha long excited ro tamai umde belong over excited ro umde ba chimi ka pressure ro jong ka game ken ti ka ibang si ili ko long ba kumenta kumla shine don tournament mo ti ngasi oi khna ba wa ju perkha chu ka game ya ka bala shine tinga penoi u ben le chiyeng enjoy ka jingne jung u chiyeng bam sultanan thia bha asai mista bu waju perkhat than ya ka tournament ken namar bangim kwa ra bu u ba risk ka level of stress ka don kata la da flow excited ko stress ka don so ko put pressure te fi long fi kum perkhat than ngan le yu ting film la ban le so to tinga shit ting ngi alam ngi ai meditation gi khana kawin ki long no meditation ka di kawin ki therapy bala ban rap ikna ru ban num shim pressure ken ti shwa ka game ai meditation ki pha mudur ki ba feel le am kalong kam kunu ka ba ka jing thu fi ba feel le kalong kam fi meditate fi el dia wa shim ki ka ba nabar de nget ha ka jing la de shimet long no kumta ka shi rap ha wa li shimet ru ka shi rap ha ken nga ka shi long ko meditation ingi shile ha hindi aro ko akali habai de bakni ka finance fi yo jingarap no ne fili akum no ne hakani ka jingsi ka sports mo ba fili mata lo fin samnam kalong kum no ka jingsi le ni ki sponsorship fi jiyo kan just sponsorship na kum no okay fi mod ha ka bai de ba ka le kai long no dangi don tournament kum to tingi si pan jingarap hi sponsor tingi pan hi la da ka tournament as to bakal alut kan bun ka jinglot tingi pan hi ngi yo hi kong lin te ta makata hi pat ba kam don e da ka scholarship hapong no mo so na kam don e da ka policy ban ong ba kini kinak ni kin yo kinong la kai kin don insurance ha ka jing la ka jugi ba medically kin yo kilong insured ne kum taru so ka kham e ka ta hi ka ba ngi nong sa din no ha jing la kai ba ngim don kin kita ta yo sponsor ti ngi shulong ta kanu e kanyaram ni kanu sin in simpan sponsor ka hi along no ta kin mawala ka tang yo hoy te fi oi ka ta yo sponsor hoy nang tay hoy kide tu badang manakani ho nu snam ne ki just sponsorship fi yo mata ba lu snam ne no fi kum no ka long sponsorship kawan kum no ko sponsor ko long balada ngi don tol men ngi lipan ki na ting di brushmet ro ne ting ki MLS ru ye ne ban pan te kum ta ngi pen soy ki ba kum ne ngi ko ba la kai te ngim dap pisai te kiarap hi ho te kasulong ta kum tapan ni kam don rapat ta da ka anya ka policy ken bangin yo ka fund ne ka scholarship ho te na kalian jo fi pa kum ta no ngile kai basketball ti e pa ki benefits ni ki jumu toy ka bangi yo ba da ngile kai basketball kam ki we ki pas ka program kin don pre jo pi jo ki ru ki ba sutna ya ka basketball mo te long fin sam ki eki jumu toy ka bangi yo ana kane buon hi jing mentoy kata te namar bala daw khna ule ka sports mare u long no ki kilan met ki shomo ka yarap ya ko ka kyan gong ya ka jing khya la long no physically long fit
te mentally ru kabun ba ka ba long ki benefits ken ting te kum ki khana nga syam benda lang pen la kai ki kham long focus ba concentration ki level ru ka u khana ubam da don concentration ru re bangi la stang ban hikai ki one session into one practice mun kasi nga syam ba concentration level ki ken te ka confidence ko we ka ba pingi ka ba pen ai ki khana di confidence nga di shimet la long no ka di khana ba le ran pi ba di ki jing la kai pat ka penoy nga ban don confidence no kumta kapit ino bang ngala ban le kani te ngadon confidence ken nga rely long nga nget no hala de bang ngala ban le te ka we confidence te nga syamru ka yarap ikna bandon kata long no namba ka basketball long ka team games to nam long team game we ukna habla ka lang nam takati te dalda ngidon sangon lada sangon ila kay hang to man ukna hablong accountable ya ka e bula kay mo ushimet te ting kaya rapu iki bandon leadership qualities ikna ni ting ban so tu kon kam ha tu leadership qualities sa kapal yang jok ni ka sports ken ti kena kablong vocal nga si ong pa phia ban communicate phia ban kren ti kena ki ba kung mangaro nga haban na kayam nga idu ka ni te la nga haban tibet nga haban mi itu comfort zone jong aban ong num kren hab communicate hab long vocal ti ki confidence kena te kaya rap haru ha ka school la kaliang ka puli ko long ka kwat ka you can na mo concentration you ka don ti ka wero nga syamba kay ka self esteem yung kiro ki kana ki syamba nga la play man la ka ti ka build yung self esteem yung ki ti ka taay ki bakong san e mo lada kam dero bang yo ka pisa ne ka jing to kaliang yung pisa ndai kita pat ki lalong no ki sembo ki bang ki kana ki don kam ken ban learn ti la do dang ret nama kitu ki banyarap ki ka jing em te ka basketball ka ngalaban nong baka ka win ki game ko ba panoy kana kumta panoy kana maso tu para kana kumno ban socialize kumno ban empathize ki kana para nong lakay kumno hoy kumno ban ya bandon dadadon ka jing ka jaro kumno ban resolve hang to banya kran banya so to ang to te ka hikay bun ba kalong ba push button ki kana ting ka push button ki ban ong bang haban le dadang amle kum tuan ram as a team karong nakunta te kata hinga so ban hoy hindi ang pakaliru habay de ba training session ba fi am fi mo fi jushim kumno ki training session jo fi shim group base ne fi shim individual base ne kini ki coach ong haban shim group ben no ngamla ra shim individual ti kum hakilo india ngadon kana kumbalai phungot ki kana mut ken the ba shinrang ting haban shim kana ken the shisngi ki kana shinrang shisngi te ka shong ka level kung masih meris sungi don masih meris sungi labun bagi kena te ka level jong ka game ka pair te kitu ki bakam ka shong level wise kena da level 1 kum tu ngi shim na ka jong te ki bala kham te ben ngi shim na ka jong nambar mla re ban ong ban shim lang ken sa ko su umla re ban ong dal abun ki kena kamlong ka quality time ngi ai kena kala aduna no te ngi mla ban focus kena te da pala ja kala phongu ru kala kham jinjai ko te ngi ha ban long umta ban pia ikna tamban individually te ka khamjin jari kong orli nam ka di team game se tingi don kam hi as a team na kai lang ni don kam hi ban kila kai ka group ken kin so thokum no ban kai te kum tai ti fi jupan dan kam kini ki tools ni ki technology sabai de bakan sports fi judan kita ki equipments te basketball related equipments ngi pinun kam ben te tamba ha ka technology te do man ta tingin pala ra ban yu hon ngidang jingay kanya kata long no ngidang ngimpala ban ong no ban no ban finance ki technology ite te pala hira Plisibun samla la rihun wajri ba fil asam lam ka jinga linti jo phi tingil apoi shabok ko jon program but shwa pengin pun ko nak program nga kentu ye phi hindia ba pin ai message iki khamtam iki papet ya kan program mo I jikentu mesim I bo jo phi iki papet ni program te ka message bangade ban ai te ka di khamtam kinong la kai ba hot ke jingalin ti jonga kam basong tamba hangnung ju so iki ni ha banya ling bagi jing hi te wa chimi jing kum ki ding pen kyang ke ban pen nang fi ban randien maklam ki ding pen kyang fin de kum no fi don kata ka hapong no fi don ka no kata ka great ni ka determination ni ka dedication do ka no kini ki ban ta se fi te ka ba kong sanu pat nga kwa ban ong khana ko long ban nget halade nget haldi shiman nget ka jing la de kumta ting ka perthei ka long nong no kum no ka sawa jam ba ka perthei ban oingi ba kam bangimla
ting siong am ka perti ka pelat ting ikloi ban ngap no ik perti ikloi ban ngen no ya ka jing jenja jong perti iklan no ban ngap pa ya jing la dia ting akun tu ka tahi ki khna samla mo number ba nget haldi shimen wat kata ka nong no ka nong rem ya jing im fi ne ka ik purpose jong pi ya jing im da fi yo ka purpose ka sok pi long no fi yo i jingai fi yo i ka ban de jing im ti kita hi ndai ban ong klem ko jing tem bam la long kata jing ki ban pen he pesan jing ti kata hi nget haldi shimen to khubli shibun samla la ri hu majri nakaliang jongka Don Bosco Media Network ru kakit bokit weng pi ba pinang bha pinang sani shushu ki kam jo pin ni shahmad hakaliang jongka ni ka basketball jo pi ba pilaka ba kum juru hakaliang jongka ni ka training ba fi jo aji kai ki khna ba pinang pen pro shushu ki hakala we jongki ba pina te khubli shibun ru pi but kum juru ye pi baro ki ba pe ki program ila poi she bakut jongka ni ka program but ngakamen yak e ka ba i samla la ri hun wajri ila sam lem hakane kerensan bat kum juru ya ke jinya linti jung I kalong ke baktik mensim ya ngi baro ki ba don talang hakane program bat kum juru ka kubo le ka message ka bi airu kalong ke baktik mensim kum bai ong ba klem ki jing ya kanum don kata kalau we ba phanai hande lempa kini ki jing ya ginya bengin tu shaprang bat kum juru bat ki jing treshi tom ki jing ya sha kan sa wan ra ya uso jong ka jing job tinggi se yang pat hakaway program but hakaway katayo hubli shibun